India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Wai, kaba ngi donkam hangne kynti nangne shakhmat. Ym dei tang ba ngin sei ïa ki nongmihkhmat, hynrei ngin sei ba ngin pynthikna ba ngin sei ïa kita ki nongïasaid, ki nongthaw aiñ, ki nongïohi jngai bad ki nongïalam kiba ngin khuslai kaei kaban jia na ka bynta ki pateng kiban wan. Namar ka don jingpynkynmaw ba a politician thinks only for the next election, but a statesman thinks for next generation. Ki nongmihkhmat ki pyrkhat tang ïa ka 5 snem kaban sa wan. Hynrei ki riew ïeit ri, ki riew leng lade, ki riew ïohi jngai, ki riew ba long nongïalam, ki ïohi bad ki pyrkhat ïa kaei ka 5 snem kaban sa. Ai khublei ïa ka constituency hi baroh kawei, ïa ki nongduwai, ki nongpirat kiba don sha kylleng ki bynta jong ka ri lyngba ka election 2023, kaba ngi la ïoh ïa kaban jop. Ka jingjop kaba ngin pynkynmaw, ka jingsarong ka long ba ka jingjop ka dei ka nongrim ka jop ïa ka pisa. Kata ka dei ka jingsngewsarong bad ka jingsngewnguh ka jong ngi kum ka VPP hapoh jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba ma i kum nongmihkhmat, iba mihkhmat ïa ka Nongkrem constituency, i Bah Helwing Kharpran iba dei napoh Mawryngkneng constituency, kumjuh i Bah Brightstar Marbaniang na Mawlai constituency bad ma nga na constituency. Ngi sngewnguh palat ïa phi iwei pa iwei namar phi la ïoh ban pynshisha ba shisha, mano ba ong ba khlem ka pisa ngim lah ban ïeng, hynrei ka nongrim ka la jop ïa ka pisa. Kumba ngi la kular ïa phi, ngin ïai kular ba ngin ym ïa peiñ lane lane ruh ïa ka shuki bad ka lawei jong ki pateng kiba nang wan. Kane ka dei kajuh ka jaka kaba ngan pynkynmaw ïa u snem 2023, 5 minit sha ban kut, ba ka constituency bad ka jylla hi baroh kawei kan ym khmih lynti ïa nga ba ngan leit ban ïuh kjat hapoh Them Ïew Mawlong. Hynrei ka long shisha ka jingkyrkhu kaba la shlyndet ba nga ïoh ïa ka jingjop lyngba jong phi. Ngi sngew kitram, ngi sngew dapram. Katne katne ka jingïeit, ka jingshaniah ka jong phi iwei pa iwei. Nga ngeit skhem balei phi ïeit bad phi shaniah, namar phi don ka jingkhmih lynti, phi don ka jingkyrmen lyngba ka VPP hapoh jingïalam jong i Bah Ardent ba kumno ngin khyllih pat ïa ka jaitbynriew, ba kumno ngin pynbha pat bad kumno ngin saiñdur sha kaba bha bad sha kaba kham bha shuh shuh. Jingkylla kan dei ha 19 tarik ha Jingkyndong, kaba tang ma phi bad U Blei marwei phi tip ba ka jingkylla la kaba phi kwah na kaba bha sha kaba kham bha ne na kaba sniew sha kaba kham sniew shuh shuh. Ngi sngewsih ban pynkynmaw ba 52 tylli ki snem ngi la ïaid lynti kum ka jylla. Ka jylla ka ïoh ha kyrdan ym kaba nyngkong na kaba nyngkong. Ka kyrdan kaba dei kaba nyngkong na kaba khatduh, la ka ïoh ka kot, la ka pule puthi, la ka jingduk, la ka dei ka jingshongkha khynnah, la ka dei ka jingkhreh ban duh noh wat la ka jong ka jylla. Kane ka long ka jingpynkynmaw ïa nga bad phi iwei pa iwei ba ka jylla mynta ka don hapdeng ka jingkhreh ban duh noh wat ka jingïalam ïa la ka jong ka jylla. Namar ba kita ki blei 5 snem kiba wan sha nga bad sha phi, kiba pynkmen tohok, kiba pynkhmih lynti, pynkyrmen, ka da lah ban pyndep ïa kaei kaba ki kular, kaba ki wan, ki ong bun sien, jied seh ïa ngi, jied seh ïa nga, jied seh ïa ka party ba ngin lah ban ïalam da lade lade. Hynrei sngewsih, ki thok ki shukor pleng pleng, 52 tylli ki snem sa katno kum ki paidbah ngi nang shah thok. Ka jingong ka jong ki, ka jingkam ka jong ki ba kin ïalam da lade lade. Ki kham sngewtynnat, ki kham sngewsuk ban shah ïalam pat ha kiwei. Dei namar kata ka daw ka jylla jong ngi ka tlot, ka swai, ka pang, ka khrew. Namar dei tang ha jylla jong ngi u heh u 24, u rit pat u 36. 24 ki dei kiba represent hapoh Garo Hills bad 36 ba represent hapoh Khasi Jaintia. Ka long ka dak u jingkylli uba heh. Balei ka VPP ka hap ban mih, hap ban kha ïa ka VPP? Bad mynta dang ïa dang 2 snem tam, tang kum i khyllung ba dang dep ïa ka ban ïaid dieng. Nga ong ïa phi, namar ka jingkha jong u VPP ka don ka daw. Kam dei paidbah namar ba ngim kwah. Ka dei namar ka jingdonkam. La khot ba la pynkynmaw ki kmie ki kpa kumno ban hikai ki khun ban pan, ban hikai ki ban pan ym ïa ka jingkwah, hynrei ban pan ïa ka jingdonkam. Ki nongmihkhmat kiba mih ïa ka ban mihkhmat na ka bynta jong nga.